Bayi baru kini gilong ki kubor bam tegasngi. Hagasngi palai ki dekhot jong ke Indian Youth Congress Meghalaya State Unit kelami syakmat ban penramjur halor ka jing syaalat ne kalik ki jing kali jong ke exam NEET UG ka badang syudham. Kini ki dekhot kilapen i ka jing le authority ka sarkar bapelong ye ka rally happy bi bat ka baperta ki kentin NEET scam BJP shame ringkat ka jing ra ki plakat. Hagani gasngi kila kenok bat penramjuru ye ka sarkar NDA bayalam da ka BJP khamtam yu menturang ba'du kari Narendra Modi halor ka jing bamla ban penne ka jing shongnya bat ka jing khot ke exam NEET ka bakta ye kalawei jong ki pholak ki samla puli. मोदी सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। मोदी सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। शिक्षा बचाओ।